Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro ang piasa bhai pi shiki Khubor hakimat kiman. Nikon syam pasha shiki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. Ban pensa nam ya ka jingrakhi arposnem jong ka seng samla maulai pelun. Umintrong ba ka Jylla konrat kong ka sangma ula pli pat ba ya umot sana ubala penyeng hamaulai mauyong rim. La pli ya uni umot haka khat khandai Tarik Kyllalyngkot alhaja punriu. Deki spangut ki nong snong jong ka snong maulai ki bakentup naduk ki hebrin ki samla ki longkpa bar ki longkmi klai shimenta ha ka jingmare marathon bala pelong da ka seng samla maulai pelun kum shibenta ka jingrakhi ya ka jingya denti ka ba arpusnem. Ka plimtmai jong ba pradip ka bala aikerteng haleng khabeneng kala yo kusnam biang bat ha kani kenti ka bamenta kala yo kum ka best international film ha ka tamasa pen iplim kabala tip kum ka 24th Pune International Film Festival kabala sedang naduk ka khatsan Tarik haduk ka arpa Tarik mentau benai kipat ba harangkat kiseng bhalang kathan motion route ha ka arpa Tarik Kyllalyngkot araja punriu kilap yang burom yo samla ban kerlang merthong ha 0.2 hadien baulawan phai kum unong job ha ka jinga khun ya ka traditional wrestling ha ka 13 All India Traditional Wrestling and Pancreation Federation National Championship Arhajar Apustan Aja Punriu kabala long hanong ba Delhi. Haka arpui Tarik Kyllalyngkot Araja Punriu kaseng samla maulai putmuri klapen ha perdano ya ka jingrakhi jongka ya ka jingdap South Postnem jongka ha ka jingalang kabala long hamadan parking jongka indoor sports hall kabadan ha putmuri. UMLA ka BJP uba sanbor shulai ubalong ru MLA jongka South Shillong constituency haka arpu Tarik Kyllalyngkot araja punriu ula kerpad yaki patba ka rilum garu bikin ya ka vote ka jongki shaka seng BJP haka election shaka garu Hills Autonomous District Council ka bansalong shen ka United Forum of Bank Union Meghalaya State Unit haka arpu Tarik Kyllalyngkot araja punriu kalapen bena babarok ki bank kin khang kerdap habarok kawai keri India haka arpunyo Tarik Kyllalyngkot araja punriu bandawa ya ka sarkar baka day ben shuti no yikinong trade jongki bank manla ka sniset haka jingyai beteng bantok kit halor ka Pyrthei bom haka jaka jongka dhar construction company hajan ka snong shimplong ha East Janti Hills district kabalaja haka khatsan tering uno pra araja pusan ka kunhuan jongki pulit ka East Janti Hills haringkat ki pulit jongka West Janti Hills Kyllalyngkot ben khenra min kamien ha katu ka ni jaka bat ha kani ka jingkhenra kelayo kem ya arhut ki brio ki bala tip kerteng kumu isei sungo arpkandai snem kerta ubashong ubasa ha ka snong minso B West Janti Hills bat uweipat udeu emhaladong arpusan snem kerta ubashong ubasa ha ka snong shimplong East Janti Hills district ka Marine Group of Industries ka penmi ya ka rupa ya ki umso bat ya uprek bat kiwei ha ka arpui Tarik Kyllalyngkot araja punriu klapli pat ba saya kamaran yelek kai futsal ha ka snong kinshi bangla harut ka surok ba National Highway 44E marprsha bat ka yeng dorbar jong ka snong kinshi bangla ka All Star Football Academy pendengre kala yok khurya ka namla du ha ka Second Republic Day Cup Under 16 district level ya ka bala pelong da ka Nongstoin Football Association ringkat ka jinga snok tilang jong ka Office of Deputy Commissioner ka West Khasi Hills district Working President Rakun Neutral National Awakening Movement ubat Thomas Pasau la keno ba ka sarkar Jylla kala shupin bit kai yakipat ba halor ka jingdawa ya ka inner line permit na do snam araja khakandai ha ka jingakran bat unong lum Khubor jong ka ba CCTV ubat Pasau la ong ba ka sarkar kam shim na shim khya satya ban pinurlong ya ka jingpentrekam ya ka inner line permit ha Meghalaya mentapatnya phashi Khubor na Kylleng ki benta jong kari Umitrong ba do kri Narendra Modi hakasit ho dieng ula kawe lama yaki lightly kiral Amrit Bharat Express kibarang thamai bat kiban ya kajing shakri yaki nonglet nongwan na Kerala sha Thiruvananthapuram hakajing kin maburam yaka sngi kha ka ba shispa arpknai snem jong Netaji Subhas Chandra Bose hagasngi tho dieng ka mitrong ba jong ka West Bengal ka Mamata Banerjee kladawa ya ka sarkar pedeng baka day ban pelai no mardor yaki files ki bala lumthum halor ka jingim jong Subhas Chandra Bose UMP jong ka YSR Congress Party UP Midhun Reddy hakasngi tho dieng la lej hajir hakamat ka Enforcement Directorate ban sha to kit halor ki kam thok kiat ka bakot da ki klur tingka
Uni rukot jong Lok Sabha na Rajampet uba day uweru na pedengki nong syakeno ubalalik hadir haka office rekam jong ka ED ha Hyderabad. Haka jingja ka basngosi ka bapenpaw ya ka jingma ka benang yai peteng ya ki kam jong ka mois hagi jaka ki badan ka jiang kan at ha Chhattisgarh weirang ba balai post nem kartalo men saujur hadien ba la Pyrthei ya ubom IED balatep de kile no mois haka jaka khlau ka badan ha Brishti Paja district. Khubor pulit kila yo siat yap ya ka wei ka record erang jong sengle no mois ha ka jingkhandra ya kile no ha ka khlau barben jong Jylla Jharkhand. Ka jingther kuli kala ja ha ka shnong nongkendong ha kumdi bat ha ka shnong hinjodiri ka bahap hapo upur usam jong ka Kiriburu police station ha west Singhbum district ka badero ka district ka basak tab ha kile no mois. Ka Jammu and Kashmir Police Crime Branch kala pentim ha ka sengi thok dieng ba kala pengat kendon halo ka mukaddama thok kendo ka balaja ha Budgam district. Ka Economic Offence Wing Kashmir jong ka Crime Branch Jammu and Kashmir kala IT ya ka charge sheet hakmat ka Kashri Chief Judicial Magistrate Budgam ha ka bayade bat kania kamthong. Ka Shiv Sena Udhav Balasaheb Thackeray kala ong ha ka sengi thok dieng ba u nong seng jong ka Shiv Sena u Balasaheb Thackeray udai u Marathi u basngur jinglong u bamdan ka jinga shun yaki wei pat ki kunhun. Matapan yang phashi Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. U President jong ka America Donald Trump ulo ong ba ka jing khanglat ya ka jingate asoskular hapreng ka Ukraine ba ka Russia kidang long ki ju kidaw ki bala pinsakut ya ka jinga kren da ki benai da ka ba kentai ru bakam day katma jong u. Ya ka kerdan jong ka Denmark kumkari ke basin syarhi dalade ladie anam la banyak keren la ong ka menteri rang padu jong ka Denmark ka Melta Fredriksen hashwa ka jingalang bekerki jong ka European Council ka bala long ha Brussels. Kalau ong ba ka Denmark kala kentu ya ka North Atlantic Treaty Organization ban pen klan shu ya ka jingdon jong ka ha ka than Arctic kentup ru ha ki benta jong ka Greenland. Uma kani ubade menteri rang ba du jong ka Canada ula kentai ya ka jingong jong president ka America Donald Trump ba ka Canada kala shania ha ka America na ka benta ka jingdon jong ka. U president ka America Donald Trump lai thu ba ka jingtmu ban le China ha ubna ya yong bat ban pyang sngo bha ya u president ka China u Xi Jinping sha America ha ka ba ko jo news nem ka ba pin i ya ka jinga day ka ba thamai ha ka kerdan nong yalam hapneng kini ki atli kiri. U President ka Brazil, Luiz Inácio Lula da Silva, ulai keren lingba ka telefon bat menteri rang ba duk kari India, Narendra Modi ha ka sengit ho dia mat pentim ba udan ka jingtmu banya shimbenta ha ka AI Impact Summit ka ban salong ha New Delhi ha ubnai banwan. U President Donald Trump ulo ong ba ka jingkren jong ka US halo Greenland kadang ya shakman bat ulai thu ru baula persang man pun no ya ka thama ha kari Ukraine kum ka jing persang man ya dai ki min simpriu. Utram mula penpaw ya kini hajian keren bekla Pyrthei Khubor haswa ban kiu ha Kylleng Air Force One kat bau dang let pai che US na Davos. Kekenhun jong ki nyau pulai ngot ki nong South Korea kebla syakem ha kari Cambodia halo ka jingkeno ba ki dei ki badan kti ha ka kam top online bat ya kini ki nyau pulai ngot la penpai biang syakari jong ki ha ka sengi palai na ka benta ka jing syak tokin. Kipulit jong ka Jylla New South Wales Hakri Australia ha ka steps ki thok dieng kidang ya beteng man thwet ya wei ubrio ubala sha keno ba udei uberangti ban penyam ikilai ngot kibrio hadien bakala ja ka jinga sian suloi ha ka jinga ka jia ha ka wei ka yi. Ka North Korea ka patla ban penbena ya ka por ban pelong ya ka jinga lang ba jong ka party congress ka ban salong ka badingkong hadien sansnem bat kal shu antan ba ka ni ka jinga lang kan salong hau benai ban sawan. Kadba ka jiang kan at ha ka san hima sima kala nangjur hashwa ka election hau benai feb ha kari Bangladesh uwe no yalam chakri Bangladesh Nationalist Party ramen saujur ha ki Rio Thambor ki mamla bantip ki bala sendrai kuli naphang ha ka than kiran gach jong ka nong bat ha ka ong kila Pyrthei Khubor jong ka ni kari ha ka sing thodi. Tikitu Kyllalyngkot Khubor ha ki mat dasi kuple.